Haswa bakasngi Christmas kata ka arpusan tarik ubenai no opera kan poi kata lek kemen Christmas kalong ke basyong kun nadu ki kendiat sngi balala haswa jong kani ka sngi hakkeleng ke jela nalor ki ba nakani ka nong ba shulong ngila yo ru ban sakhi saka we ke jingra ki jong ki breu ki ba kham kerpang haka imlang salang kani ka jingra ki ka dei ka bala penlong daga Kripa Foundation di Addiction Center rengkat ka Kripa Victoria Senior Citizen Home ki badon haka shnong nong seder Hathem District Ribhoi hakani ka sngi la pensyong shit yaki ba sha sumar ha Kripa Foundation bat yaki mei it ki ba sa ha Kripa Victoria Senior Citizen Home da ki kun hon ruai bat ki kaitor na keleng kun thup ru yaki ba na ki balang niam kristan ki jing shat bat nalor kini la yo ru yaki jing ruai na ki mei it ki ba sa hang ni bat ki wei Yeah.